Ha kane ka por, shuwa ba ngin rwai ban ïaroh ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai, nyngkong eh ngi don ban ainguh eh ïa U Blei namar kane ka por ba ngi ïoh ban ïa shakri lang bad phi ki para bangeit kiba peit ïa kane ka channel ban pyndonburom ïa U Trai da ki jingmane ki jingïaroh ki jong ngi. Te lehse ha kane ka por, lehse kum ha kane ka por kaba ngi im mynta, ngi lah ban ong kaei kane Trai. Hynrei to ngin shim ïa kane ka kabu ha kane ka por ban ong, Trai, aïu me kwah ïa nga hapdeng kaba kum kane ka por? Bad phi tip kaei kaba U Trai u kwah ka long ba ngin mane ïa U Trai ha ki por baroh. Kumba ka Baibl ka ong, ba Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18, ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingnguh ïa U Blei, namar kane keiñ ka long ka mon ka jong U ha U Khrist Jisu sha ngi. Bad ngi ngeit skhem kane ka por ngin ïa mane lang ïa U Trai. Bad ngi khot sngewbha ïa phi, khublei shibun namar jong phi baroh ki para bangeit kiba peit ïa kane ka channel. To ngin ïa snoh kti lang ban pyndonburom ïa U Trai lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane ka jong ngi. Nongpynim, Nongsiewspah, me long Blei nongpynkhiah jong nga. Blei khraw bor, bymjukut, nongpynkylla ïa nga me don hajan. Naduh ki bymjukut shaduh bymjukut, Jisu khot U Blei. Me im ban ïap, ban mih baroh ka bor, ban pynlong lynti ïa pyrthei sha jingpynim. Haleluia, jingïeit jong me. Nongpynim, Nongsiewspah, me long Blei nongpynkhiah jong nga. Blei khraw bor, bymjukut, nongpynkylla ïa nga me don hajan. Naduh ki bymjukut shaduh bymjukut, Jisu khot U Blei. Me don hajan. Naduh ki bymjukut shaduh bymjukut, Jisu khot U Blei. Me im ban ïap, ban mih baroh ka bor, ban pynlong lynti ïa pyrthei sha jingpynim. Haleluia, jingïeit jong me. Haleluia, jingïeit jong me. Haleluia, jingïeit jong me. Haleluia, Trai, ngi ainguh ïa me Trai. Me long u nongpynim jong ngi. Me long nongsiewspah jong ngi ko Trai. Ngi don ban ïaroh ban ainguh ïa me ko Pa. U Blei u phah ïa u khun u Jisu, jingïeit ban ai jingkhiah jingmap, u ïap ban siew ka kuna jong nga. Jingtep suda ka pynshisha ba U Trai u im. U Blei u phah, U Blei u phah ïa u khun u Jisu, jingïeit ban ai jingkhiah jingmap, u ïap ban siew ka kuna jong nga. Jingtep suda ka pynshisha ba U Trai u im. Namar u im, nga don ka jingkyrmen. Namar u jong nga long jingmyntoi namar u im. Jisu me long tang ma me U Trai ba lah ban ai jingim ïa nga. Ïa me hi keiñ jingïaroh ngan ai, ngan rwai ïaroh ïa me junom ha la karta. Namar u im nga don ka jingkyrmen, namar u im. O katno nga kmen, namar nga tip, hooid nga tip, U Trai u ïai im. Jingim jong nga long jingmyntoi namar u im, namar u im, namar u im. Nga don ka jingkyrmen namar u im. O katno nga kmen, namar nga tip, hooid nga tip, U Trai u ïai im. Jingim jong nga long jingmyntoi namar u im. Jingim, jingim jong nga long jingmyntoi namar u im. Jingim, jingim jong nga long jingmyntoi namar u im. Khublei shibun ko Pa. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Me long lai ha uwei U Blei. Namar ba me, me im ko Trai. Ngi ruh ngi im haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad ngin ïai im bad me shaduh kiba bymjukut. Shim lut ngi ai sha me ka burom Pa. Me long tang ma me uba dei hok ban ïoh lut ïa ka jingïaroh, ïa ka jingainguh, bad ïa ka jingmane syiem ka jong ngi ki khun ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi ainguh. Amen bad amen. Te nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la pynlah ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka jaka da ka jingaiei ka jong u ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh kiba ïeit ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga don hangne ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei na ka shithi ba ar u Timothi ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. Bad nga ai kyrteng ïa ka dei ka khubor ka long shaphang ki sngi kiba khatduh bad shaphang ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. Kiba nga ma phi ngi donkam ban tip bad ban sngewthuh shaphang ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. Kine ki kyntien kiba u Apostol Paul u kyntu ïa u samla Timothi kum u nongsharai hapoh ka balang Ephesus shaphang ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh bad shaphang ka jingsniew kaba trei ha ki sngi kiba khatduh. Khnang ba u Timothi un tip kaei ka kamram kaba u dei ban leh shuwa kaba kut kan jia. Kane ruh kan long ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh kaba ngi donkam ban tip shaphang ki sngi kiba khatduh bad ban tip ruh ïa ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi. Namar ka jingtip kan ïarap ïa ngi ba ngin nang ban sumar ïa lade, ban sharai ïa lade, bad kumjuh ruh ban nang ban sharai ïa ka kynhun kaba la siewspah ka jong U Blei. Ym tang ban bsa ïa ka, hynrei ruh ban ïada ïa ka na ki buit thap ki jong u Soitan uba thmu kumno ban pynjot ïa ngi bad ïa ka kynhun ka jong U Blei. Bad kat haduh ban pynsangeh ïa ka jinglynti ka jong ngi bad U Blei. Kata dei ka jingthmu jong u Soitan ha kine ki sngi kiba khatduh. Ka daw Apostol Paul u da thoh ha kane ka lynnong kaba 3 kaba ngin ïa pule mynta. U ong kumne. To tip ïa kane. U Apostol Paul u kyntu ïa u Timothi ba u donkam ban tip, ba ki bangeit ki donkam ban tip, ma nga phi ngi donkam ban tip. Kumno ngin tip shaphang ki sngi kiba khatduh? Kawei na ka jingtip ïa ka sngi kaba khatduh ka long ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kumjuh ruh ngi ïoh jinghikai na ki briew kiba la pynsleh ki jong U Blei. Kita ki dei ki lynti kiba ngin ïoh, ngi sngewthuh shaphang ki sngi kiba khatduh. Ngi pynlut por ha ka jingduwai. Kata ka dei kaba ngi ïoh ka jingshai ha ki sngi kiba khatduh. U Apostol Paul u ong kumne, ba ha ki sngi kiba khatduh, ha ki Jiw, ïa ki sngi kiba khatduh ki khot ki sngi kiba sniew. Lane ka ïa kaba mynta. Kata ka dei ka jingphiah jong ki Jiw ïa ki rta ha ki ar tylli ki ïa. Ka ïa kaba mynta la tip kum ka ïa jong ki sngi kiba khatduh, ka ïa kaba sniew. Bad ka ïa kaban sa wan la tip ïa ka kum kata ka aïom ksiar, lane ka sngi ka jong U Trai. Haba u Apostol Paul u ong kumne, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan kita ki por kiba shitom. U pyndonkam ïa ki kyntien ki por kiba shitom. Kine ki kyntien ki por kiba shitom ki don ruh ka jingïadei, kajuh ka jingmut bad kato ka jingshitom kaba la teh la khum da ki ksuid ïa ki nong Gadara kiba sah ha lum jingtep, ha kaba U Jisu u wan ban pyllait khnang ïa ki briew. Haba u Apostol Paul u pyndonkam ïa kine ki kyntien, ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom, kaba mut ba ha kine ki sngi kan don ruh kata ka jingtrei jong ki ksuid ban pyrshang, ban teh, ban khum ïa ki briew, ban ïalam bakla ïa ki briew, ban pynjot pynpra ïa ka kynhun kaba la siewspah ka jong U Blei. Ha kaba u Apostol Paul u thoh shithi ba nyngkong u Timothi ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong, u ong hangto ba ha ki sngi kiba khatduh kin don ki ban hap noh na ka jingngeit, ha kaba kin pynshah shkor ïa ka jinghikai jong ki ksuid. Ka mut ka don ka jingtrei jong ki ksuid. Kumno ban pynhap ïa ki briew da ka jingngeit? Da kaba ki briew ki pynshah shkor ïa ka jinghikai kaba wan na ki ksuid lyngba jong ki nonghikai kiba bakla. Kane dei ka jingshyrkhei jong ki sngi kiba khatduh. Bad shuh shuh ngin ïa pule ha kane ka dkhot kaba 2 pat haduh kaba 5, u Paul u da thoh ïa kine ki jinglong haduh 18 tylli ki jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. Haba ngin pule ïa kine ki jinglong, kam mut tang ba ngin ïa bishar ïa ki briew ïa kine ki jinglong lada ki don ne em. Hynrei ka dei ïa ngi ruh ba ngin phikir ïa lade lane ngin ïohi lade, hato kine ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh ki ïoh jaka ne em hapoh jong ngi? Lada ki don hapoh jong ngi, ka dei ïa ngi kumba ong Apostol Paul ïa u Timothi, u ong, to min kyndiah noh na kine kiei kiei baroh bad to min phai noh ïa ki. Apostol Paul u da jer kyrteng ïa kine ki jinglong ha kane ka shithi kaba u thoh sha u Timothi, khnang ba u Timothi un kyndiah, khnang ba u Timothi un ym ailad ïa kine ki jinglong ba kin ïoh jaka wat ha ka kynhun kaba u sharai. To ngin ym ailad ruh ïa kine ki jinglong kiba ngin sa ïa pule mynta, ba kin ïoh ban rung hapoh jong ngi, ba kin ïoh ban rung ruh ha ka balang kaba ngi shakri. Namar lada kine ki jinglong ki ïoh jaka, kata hi ngi plie jingkhang ïa ka jingtrei jong ki ksuid. Kumno ba kin teh kin khum ïa ki bangeit ïa ka jingim jong ngi, kat haduh ba ngim long laitluid ban shakri U Trai. Kan pynlong ïa ngi ba ngin tlot mynsiem, kan pynlong ïa ngi ba ngin shitom, kan pynlong ïa ngi ba ngin sniew dur ka jinglong jingim mynsiem ki sngi kiba shakhmat. To ngin ym ai jaka ïa ka jingtrei jong ki ksuid, pynban ngin ai jaka ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ki sngi kiba khatduh. Ngin ai jaka ïa ka jingtrei ka jong u ba un nang ïoh ban nang trei laitluid hapoh jong nga jong phi bad hapoh ka balang kaba ngi don. Namar lada U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban trei hapoh jong ngi, ka kam ka jong u ka long un pynkhuid ïa ngi, un pynkylla dur ïa ngi na ka burom sha ka burom. Ha ka kitab Jingpynpaw ka bynta kiba khatduh jong katu ka lynnong, ka la ïathuh hangto, ka ong ba ki briew shuwa ka jingwan jong U Trai ki don kiba nang tngit nang tngit, hynrei ki don pat kiba nang khuid nang khuid. Ai ma nga ma phi ngin don ha ka liang kaba nang khuid nang khuid, haba ngi ailad ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Hynrei ha ki briew kiba ka jinglong jong ka pyrthei ka rung hapoh jong ki, ka jingmih nangta ka long nang tngit nang tngit. Kata dei ka thong ka jong u Soitan ha kine ki sngi ban pynsniew ïa ki briew. To ngin ïa pule ïa kine ki 18 tylli ki jinglong kiba u Apostol Paul u thoh hangne, bad ngin ïa ïit ruh ïa lade, bad Ngin ym ai jaka ïa kine ba kin don hapoh jong ngi. Kaba nyngkong u ong kumne. Ki briew ha ki sngi kiba khatduh kin long kiba ïeit tang ïa lade. Ïeit tang ïa lade. Ka mut aïu ïeit tang ïa lade? Ïeit tang ïa lade ka mut ka jinglong kaba pyrkhat tang ïa lade. Phi, kane ka jingïeit tang ïa lade kan pynlong ïa u briew ba un mane Blei da lade ïa lade, un pynlong Blei da lade ïa lade. Bad kan pynlong ïa u ruh ba un ym nang shuh ban leh ïa ka mon jong U Blei, um kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, u kwah ban leh beit ïa ka mon jong la jong ha sla jong ka pyrthei. Bad un ym nang shuh wat ban ïeit ïa ki para briew ruh kumjuh. Ba ka jingmih kan long un sdang ban ïeit ïa kiei kiei ruh ki jong ka pyrthei. Un ïeit ïa ka pyrthei. Kumba ka thoh ha ka dkhot kaba 5, hangto ngi i u kham ïeit ïa ka jingsngewbha ban ïa kaba ïeit U Blei. Kane ka mih na kata ka jinglong kaba pynlong Blei da lade ïa lade. To ngin tip ïa kane ba ha ka pyrthei don lai tylli kiba don ha ka pyrthei. Don U Blei, don ki briew, don kiei kiei. Ka jingthmu ka jong U Blei ka long ba ngin don ka jingïadei kaba beit bad U Blei, ka jingïadei kaba bha bad U Blei, bad ki briew, bad kiei kiei. Lada ngi don ka jingïadei kaba bha bad U Blei, ka mut ngin nang ban ïeit ïa u, ngin nang ban mane ïa u, ngin mane ïa u, ngin pyndonburom ïa u, ngin pynkhraw ïa u. Bad ngi ïa ki para briew ruh ngin nang ban ïeit. Bad ïa kiei kiei kiba don ha ka pyrthei pat ngin nang ban pyndonkam ïa ki kumba dei. Hynrei lada u briew pat, kane ka jinglong kaba ïeit ïa lade, u pynlong Blei ïa lade, kan pynlong ïa u ba un kyntait ïa U Blei uba shisha. U Blei um nym ïoh jaka ha ka jingim jong u. Un pynlong ïa ki briew tang kum ki atiar pat ha ka jingim jong u. Un use ïa ki ba kin long kum ki atiar ha ka jingim jong u na ka bynta ka jingmyntoi jong ka jingkwah brai jong u. Bad kan pynlong shuh shuh ïa u ba un ïeit ïa kiei kiei, kiei kiei kin dap, kin long blei ba ar pat ha ka jingim jong u. Blei nyngkong un long ma u hi, kan long ka malade ka jong u. Blei ba ar kin long kiei kiei pat ha ka jingim jong u. Kata dei ka jingshyrkhei kaba mih na ka jingim kaba ïeit ïa lade. Kynmaw ba ka mon ka jong U Blei, U Blei um shah ba ngin ïeit ïa lade. Kam dei ïa ngi ban ïeit ïa lade. Pynban ïa lade ka dei ïa ngi. U Jisu u ong, sahnarphna ïa ka malade. U Jisu lei, ka ktien ka jong U Blei ka ong, bah ïa ka diengphna. Uta uba isih ïa ka jingim un ïoh pat ïa ka. Ki don shibun kiba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngim dei ban ïeit ïa lade, hynrei ban ïeit ïa U Blei bad ban ïeit ïa kiwei. Bad kane ka jinglong kaba ïeit ïa lade ka pynkha ïa kawei ka jinglong kaba kham sniew shuh shuh. Kata kaba u Apostol Paul u thoh hangne, kaba ar. U ong hangne, ki briew kin ïeit sbai. Phi, ka jingïeit ïa lade kan pynkha ïa ka jinglong ba ki briew kin ïeit ïa kiei kiei, kin sdang ban ïeit sbai. U Paul u thoh ha ka shithi sha u Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10. U ong, ka tynrai jong ka jinglong kaba sniew baroh, ka tynrai jong ka jingsniew baroh ka dei ka jingïeit sbai. Ïeit sbai. Namar ba u Apostol Paul u maham ïa u Timothi ba um dei ban ai jaka ïa ka jinglong ban ïeit sbai lane ha ki bangeit ba um dei ban ïeit sbai. Ka daw ka long, namar hangne hapoh Ephesus, ka jaka kaba u Timothi u don, la tip ïa ka kum ka jaka kaba don ka jingkhaïi pateng ha kane ka jaka. Ki briew ki long kiba riewspah namar ka shnong ka long kaba riewspah. Ka Ephesus la tip ïa ka ha ka pyrthei mynhyndai kum ka dei ka ïing jingkynshew kaba don ka spah ha kane ka shnong. Ki briew ki don shibun ka pisa, ka don ruh shibun ka tamasa. Bad ha ka jingmut jong ki briew ruh ka don tang ka pisa, tang ka pisa, tang ka pisa. Kumba ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta ruh ngi i ki briew ha ki jingmut jong ki tang ka pisa, tang ka pisa, tang ka pisa, tang ki jingsngewbha, tang ki tamasa ha ki jingmut jong ki. Kata kaba u Apostol Paul u maham, u kyntu ïa u Timothi ba um dei ban ïeit sbai. Phi, ki briew ki dang pyrkhat kumne, kiba bun bah ki pyrkhat ba ka pisa ka dei ka jubab ka jingim jong ki. Kynmaw, haba nga ong ka pisa, ngam mut ban ong ban ngin sangeh noh ban bat pisa, ban kamai pisa, lane ban riewspah, em. Ka mon jong U Blei ka long ban don shibun ka pisa, ban riewspah, ban dap ban biang, kata dei ka mon ka jong U Blei. Hynrei ban ïeit ïa ka pisa, ban ïeit ïa ka spah, ban ïeit sbai pat, kata ka long ka pop kaba U Blei um kwah ïa ngi ba ngin long kumta. Namar ka pisa kam dei ban long kynrad ha ka jingim jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ba ka pisa lane ka spah kaba ngi don kan long tang kum ka shakri ha ka jingim jong ngi. Wat ïoh ïa ka jingmut ba ka pisa kan pynriewspah ïa phi. Tip ïa kane kawei, ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kin pynriewspah ïa nga ïa phi. Kynmaw ba ka pisa kam dei ka jubab. Ka pisa ka lah ban thied ïa ka ïing kaba rem, ka lah ban shna ïa ka ïing kaba rem. Hynrei kynmaw ïa kane kawei ba kam lah pat ban ai ka longïing kaba suk kaba kmen. Ka pisa ka lah ban thied ïa ka jingthiah kaba rem dor, hynrei kam lah pat ban ai ïa ka jingïohthiah kaba bang. Ka pisa ka lah ban thied ïa ki dawai kiba rem dor, hynrei kam lah pat ban ai ïa ka jingïohkhiah, ka jingkoit jingkhiah kren. Na kata ka daw ka pisa kam dei ka jubab. Ka pisa kam dei ban long kynrad ha ka jingim jong phi. Hynrei ka jubab ka long U Jisu u long ka jubab nadong shadong ha ka jingim jong phi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jingim jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh, kiba bun ki briew kin ïeit sbai, kin beh brai sha kane ka jingkwah spah ha ka jingim ka jong ki, kin klet ïa U Blei. Kaba lai pat ka jinglong ka jong ki ka long kine ki briew kiba kren sarong. Kane ka kyntien kren sarong, ka jingmut hangne ka mut ki briew kiba sdang ban pynkhraw da lade ïa lade, kiba kren khlaw ïa lade, kiba kwah ban ba kiwei kin ïohi ïa ki, ïa kaei kaba ki long, kaei kaba ki lah, ïa kaei kaba ki ai, ïa ka jingleh ka jong ki, khnang ba kiwei kin ïoh ban ïaroh ïa ki. Kane ka jinglong kaba kwah ban ym ai burom ïa U Blei, ba kwah ban kyntiew da lade ïa lade. Kata dei ka jinglong kaba don ha kine ki sngi, kaba ki briew ki sdang ban kren sarong. Kynmaw kane ka jinglong kaba rieh, kaba wat ai ba kan don hapoh jong nga jong phi. Ngin sumar ïa lade na kane ka jinglong kaba rieh, kaba don hapoh wat ha ki shakri ki jong U Blei, kaba kwah ban pynpaw ïa lade. Na kata ka daw ka don ki kyntien kiba ngi kren sarong. To ngin kynmaw ïa kane kawei ba u Judas u la die ïa u Jisu Khrist da ki 30 tylli ki sbai rupa. To ngin ym long ma ngi ruh ki ban die ïa u Jisu Khrist da ka jingkwah burom ka jong ngi, da kaba ngi kwah ban pynpaw ïa lade, ban buh ïa U Trai sharud, ban buhrieh ïa U Trai. Hynrei to ngin long kumba ong u Apostol Paul, u briew shisha uba ym ai jaka ïa kane ka jinglong kaba rieh hapoh jong u, uba ong kumne: La sahnarphna ïa nga lem bad u Khrist, pynban nga im, ym shuh ma nga ba im, hynrei u Khrist keiñ u im hapoh jong nga. U Apostol Paul u don kata ka jingsliang hapoh jong u ba un pynpaw beit tang ïa u Khrist ha ka jingim jong u, ba kata ka malade ka jong u kan ïap. U pynïap ïa ka malade ka jong u da kaba u sahnarphna ïa kata. Kata dei ka jinglong ka jong u Apostol Paul, uba kwah ban pynkhraw ïa U Blei. To ngin sumar ïa ka jinglong kaba kren khlaw, kaba pynkhraw ïa lade. Hynrei ki sngi kiba khatduh ki briew kin long kumne. Shuh shuh kaba saw ka ong kumne ka jinglong: Ki briew kin leh khraw. Kane ka jingleh khraw hangne ka mut, ki don ki briew kiba ha kaba paw shabar, i kumba ki long kiba sngewrit bha ha kaba paw shabar. Hynrei shapoh pat jong ki, ki pyrkhat sniew ïa kiwei, ki peit ibeiñ ïa kiwei, ki kren beiñ ïa kiwei. Kata ka jingmut hangne ka mut kumta. Ha kaba ki long kumba long uto u Pharisi, uba ïanujor ïa lade bad uto u nongkhrong, uba nud ban ong ba nga ngam long kum une u nongkhrong. Nga nga la shah jingit, nga nga ai kawei ka shiphew, nga nga duwai, une um long kumba long ma nga, nga kham bha ma nga ban une. Peit ibeiñ, ïanujor ïa kiwei. Buh ïa lade ba nga kham biang ban ïa kiwei. Kane ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh, kaba ma nga phi ngim dei ban ai jaka ïa kane ka jinglong. Namar kane ka jinglong phi tip ne em, ka jinglong kaba kren khraw, kaba kane ka jinglong kaba peit ibeiñ, kaba peit poh, kaba ïanujor bad kiwei, kaba sngewbiang ïa lade, kane ka baroh ka mih na ka tynrai jong kane ka dei ka jingsarong. Shisien ba u briew u sdang ban phai dien, Ka jingsarong ka ïoh jaka hapoh jong u. Kynmaw ba ka jingsarong, u Petros u thoh ha ka shithi ka jong u kaba nyngkong, ka shithi ba nyngkong Petros ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 5. U thoh hangto ba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong. U Jakob ruh u thoh ïa kata ha ka shithi ka jong u. Phin pule ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 6 ruh u ong ba U Blei u ïaleh pyrshah ïa kiba sarong. O ka long kaba sngewma haduh katta lada U Blei hi u wan ban ïaleh ïa ki briew. Bad U Blei un ïaleh tang ïa kita keiñ kiba hapoh jong ki ka don ka jingsarong, kumba u ïaleh ïa u Lucifer. U shop ïa u Lucifer namar ka jingsarong kaba don hapoh jong u. Namar U Blei um lah ban peit ïa ka jingsarong. Ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 13 ka ong kumne, ba kawei na ka jingijli kaba U Blei, kaba ïeng ha khmat jong U Blei ka long ka jingsarong. Na kata ka daw, lada ka don ka jingsarong hapoh jong ngi, ka mut ka don ka jingijli ha khmat jong U Blei. Kumno te ngin long jingkyrkhu ïa kiwei lada ka don ka jingijli hapoh jong ngi? To ngin weng ïa kane ka jinglong sarong kan ym don jaka hapoh jong nga bad jong phi. Hynrei to ngin ai jaka pynban ïa ka jingsngewrit. Lada u briew sarong ha khmat jong U Blei ka paw ka dur jong u Lucifer. Hynrei lada ka don ka jingsngewrit hapoh jong ngi, ka paw ka dur ka jong u Khun jong u hi. To U Blei un shem sngewbha ïa nga ïa phi da kaba ngin don ïa ka dohnud kaba sngewrit, ba U Blei un ym ïoh ban ïaleh pyrshah ïa ngi. Ngin weng ïa ka jingijli napoh jong ngi. Hynrei ki briew kiba ha ki sngi kiba khatduh ka don pynban kane ka jinglong kaba sarong hapoh jong ki. To ngin ïa peit shuh shuh ka jinglong kaba san ka ong kumne, kiba kren sniew. Ka jingmut jong ka ktien kren sniew ka mut ki briew kiba kren beiñ ïa ki para briew, lane kiba nud ban kren beiñ wat ïa U Blei ruh, kiba nud ban pyrkhat hapoh jong ki ba ki kham tip ban ïa U Blei. Da kaba ki nud ban ong kumne, ki nud ban ong ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba bakla. Balei ba phin shu ïa ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ki nud ban ong kumta. Ki pynsting ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki pynbakla ïa ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong, kata ka dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh, kaba ki nud ban kren sniew wat ïa ka kyrteng ka jong U Trai ruh kumjuh, ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa peit shuh bad nga ka jinglong kaba hynriew ka ong kumne, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. Kata dei ka jinglong kaba ngi i wat haduh kine ki sngi, ka jinglong jong ki briew kiba, ki bym nang ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa, kiba sait lah ïa ki kmie ki kpa, kiba kim sngewtynnat lada ki kmie ki kpa ki kren ki sneng ki kyntu ïa ki, ki sngew lade ba ki kham stad ma ki ban ïa ki kmie ki kpa. Ki ñiew mar ryngkat, ki ïew hajrong, don lei lei kiba nud ban shoh, ban mai, ban tim, ban tla ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Ki ñiew beiñ ïa ki. Ka aiñ ka jong ki Jiw ka long kaba pyrkhing haduh katta katta lada ki khun kim kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Ka aiñ jong ki Jiw ka long dei ban len thymmai ïa ki. Ka aiñ jong ki nong Rom ruh ka long kumta. Lada ki khun kim kohnguh ïa ki kmie ki kpa, kata ka jinglong ka jong ki ka ïa mar ryngkat bad ka jingpynïap briew hi. Ngi kynmaw ha ka hukum kaba san na ka 10 hukum jong u Moses ka pynkynmaw ïa ngi, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jinglong jong ki briew ki sngi kiba khatduh ki long ki bym kohnguh ïa ki kmie ki kpa. To ngin ïa peit shuh shuh bad nga ïa ka jinglong kaba hynñiew. Ki bym sngewnguh. Ki bym sngewnguh ïa U Blei. Ki bym sngewnguh wat para briew ruh. Kata dei ka jinglong jong ki. Ngi kynmaw ïa ka kitab Salm kaba 103, kaba u Syiem David u phla hangto, ha kaba u ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad wat klet ïa ka jingleh babha ka jong u baroh. Ngi i hangto ba u David u dei u briew uba nang ban ainguh ïa U Blei, uba nang ban ai burom ïa U Blei, u bym ju klet ïa ka jingleh babha ka jong U Blei. Hynrei pynban ha ki sngi kiba khatduh ki briew kin long kiba klet ïa ka jingleh babha ka jong U Blei. Kim treh ban ainguh ïa U Blei. Kim ai burom ïa U Blei. Kim sngewnguh ïa U Blei. Wat ïa ki para briew ruh ki klet ïa ka jingleh babha para briew, kim nang ban ainguh ïa ki briew. Hynrei ki ong pynban, kine baroh ki dei kiba nga nga leh hi. Ki shim sha lade ka burom. Ki ñiew ïa lade ba ki dei ka jingleh jong ki hi. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. To ngin ïa peit shuh ka la jinglong kaba phra ka ong kumne. Ki bym khuid. Wow, kata dei ka jinglong ki bym khuid. Ka jinglong kaba im ka jingim kaba leh sang lane ïa shong sang kumba ngi ïohi hangne kine ki sngi. Ka jingshongkurim kaba para kynthei para shynrang. Jingshongkurim kaba shipara, ka kmie u khun. Ka jingim kaba awria, kaba klim. Kata ka dei ka jingim kaba ngi ïohi ha kine ki sngi, ka jingim ka bym khuid kaba ïoh jaka ha ki briew kine ki sngi kaba khatduh. Shuh shuh to ngin ïa pule ïa ka dei ka jinglong kaba khyndai ka ong kumne. Kiba khlem ïeit ïa la ka kynja. Khlem ïeit ïa la ka kynja ka mut. Ka dohnud jong kine ki briew ka la long kaba eh haduh katta katta. Ki bym don shuh ka jingsngew hapoh jong ki. Ki la thong thik hi kum ki mrad. Kata ka jinglong jong kine ki briew. To ngin ïa peit kaba 10 ka jinglong ka ong kumne. Kiba khlem map. Phi lada don kano kano ka jingbakla lane don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ngi i ha kine ki sngi ki briew ki kloi palat ban bat nud. Lane ki kloi palat ban pun da ka jingkthang hapoh jong ki. Ha kaba ki sngew kumba kim lah shuh ban map. Lane kim lah shuh ban klet ïa kata ka jingbakla jong kita kiba pynsngewsih ïa ki. Ki pun ïa ka jingkthang hapoh jong ki bad ki kwah ban pynkha ïa kata ka mynsiem kaba kwah ban pynhiar kput. Kwah ban siew kylliang da kaba sniew da kaba sniew. Ka mynsiem kaba isih. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi. Nangta ka daw ngi i ïa ka jingïamai ïania, ngi i ïa ka jingïashoh ïadat, ngi i ïa ka jingjia kiba sniew, wat haduh ka jingïap ruh. Ka daw baroh ka dei ka jingpun sah ïa ka jingkthang hapoh. Bad to ngin kynmaw ïa ka jingthoh ka jong u briew jong U Blei ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 14, 15 ka ong kumne. To phin beh brai ïa ka jinglong suk bad ki briew. To phin beh brai ïa ka jingshong suk bad ki briew baroh bad ïa ka jingpynkhuid. Kumno ngin beh brai ïa ka jingsuk, ïa ka jingïashong suk bad ki briew baroh? Ka jingmap. Ka dei kata keiñ kaba pynlong ïa ngi ba ngin beh brai ïa ka jingsuk. Ka jingmap ka wanrah ïa ka jingsuk. Bad ka jingmap ka pynkhuid ruh wat ïa ka jingïadei shi ïing shi sem bad kumta bad kiwei ruh kumjuh. Kaba 15 ka ong kumne. Da kaba khmih bniah, ïoh don uno uno na pdeng jong phi uba ym kot sha ka jingaiei ka jong U Blei, ïoh ba uno uno u thied jong ka jingkthang un da mih shluiñ ban pynkhuslai ïa phi, bad da uta hi yn pyntngit ïa kiba bun. Phi, kane ka jingpun ïa ka jingkthang hapoh kan pynlong ïa u briew, kan pyntngit ïa u hi nyngkong, ïa ne ïa ka hi nyngkong. Bad kan pyntngit wat ïa kiwei ruh. Kane kan long kum ka jingïapang ïabit, kaban pyntngit ïa kiwei ruh kumjuh. Lada ka don ka jingkthang hapoh jong phi, kan pynkthang lang ïa kiwei ruh kumjuh. Nga kwah ban ong kumne, lada don na pdeng jong phi, phi don ka jingshitom, lane ka jingpang ha ka met, lada phi la phah duwai bun bun sien ïa ka shakri ka jong U Blei, haduh mynta phi sngew ba kata ka jingpang kam pat shym la khiah ha ka met ka jong phi, ïit ïa lade ïoh ka don ka jingkthang lane ka jingbatnud. Phi, lada ngi jied ban map, lada ngi jied ban sangeh noh na kato ka ban batnud, ban weng noh ïa u thied jong ka jingkthang, te hangta keiñ ka jingpyllait kan wan, ka jingkoit jingkhiah kan wan ha ka met ka jong phi. Hynrei ki sngi kiba khatduh ki briew kin long kiba khlem map, ong ka ktien ka jong U Blei, kiba kren siar. Kane dei ka jinglong kaba 11. To ngin ïa peit bad nga. Kiba kren siar, ka mut kiba sngewtynnat ban kren nadien shaphang jongno jongno. Haba ïadon lang kim treh ban kren ei ei, hynrei ynda itu i la leit shawei, ki sdang ban ïathuh khana ïa ka jinglong jong i. Kwah ban thad madan ïa ka jingtlot, ïa ka jingduna, ka jingbakla jong i. Ka jinglong kaba kren lorni, kaba rah ïa ka lamler. Ïa ka jinglong kaba rah ïa ka lamler ka dei ka jinglong jong u Soitan hi. Namar u Soitan u dei uta keiñ uba rah ïa ka lamler. Bad ka jingthmu ka jong u ka long kumno ban pynïajngai, kumno ban pynïakhlad, kumno ban pynpra, kumno ban pynjot, kumno ban pynkyllon. Nangta ka daw u long u kpa jong ka lamler. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki briew kine ki sngi ki sngewtynnat ban rah ïa ka lamler, ïathuh khana lamler shaphang jongno jongno, pynsniew dur ïa ka jinglong jingim jong kiwei. Kaba ktah haduh katta katta. Wat kane ka ktien, kane ka jingkren long shisien la kren la kren. Mo, kumba ngi tip ïa kata, ym lah shuh ban weng ïa kata, ka pynlong kiba bun ki briew haduh ba ka ktah ïa ka jinglong mynsiem ka jong ki. La pynjah burom ïa ki da ka jingïathuhkhana lamler. La pynsheptieng ïa kiwei da ka jingïathuhkhana lamler. To ngin ym long ki nongrah ïa ka lamler. To ngin ym long ki nongpynbna ïa ka jingtlot jong kiwei. Hynrei to ngin long ki nongpynbha ïa ka jingtlot jong kiwei. To ngin ym long ki nongpynpra hynrei ki nongtei ïa ka jingim jong kiwei. Ki nongtei ïa ka jingïadei, ki wanrah ïa ka jingïajan. Hynrei ki briew ha ki sngi kiba khatduh pynban kin long kiba rah ïa ka lamler, kiba kren syiar, kren nadien. To ngin ïa peit ka jinglong kaba 12, ka ong kumne. Ki bym suidñiew. Bym suidñiew ka mut ki bym don ka jingsalia ïano ïano. Ki bym don shuh ka jingpyrkhat ïa kiwei. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. Kaba 14. Kiba runar. Kane ka ktien, ka jingmut hangne ka mut ki bym don ka jingsngewsynei, lane ki bym don shuh ka jingsngewlem. Ki bym salia, lane phi pang, lane phi jot, lane phi ïap ruh, ki bym don kata ka jingsalia, ka jingsngew hapoh jong ki. Tang ban pynbiang ïa ka jingkwah brai, ka jingkwah ka jong ki. Ki mat dep sha tu kiwei. Kata dei ka jinglong jong ki briew kiba runar ha kine ki sngi. Kaba 14, ki bym ïeit ïa kaba bha. Bym ïeit ïa kaba bha. Ka mut ka jinglong jong ki briew kiba don kum kane ka long ki bym sngewtynnat ban ïaïaid bad ki briew kiba bha. Ki bym sngewtynnat ban don ha ka jaka kaba bha. Kiba lehraiñ ïa kaba bha. Kiba lynga pisa lada don hangta ban leh ïa kaba bha lane ban kren ïa kaba bha. Ngi kynmaw ïa u Shadrach, Meshach, Abednego, ki briew kiba ïeit ïa kaba bha. Kumjuh ruh u Daniel. Kim salia ban ïeng ha ka jingshisha, wat la da ka dei ïa ki ban bret ha ka lawar ding. U Daniel um salia ïa lade, wat la da ka dei ïa u ban bret ha krem jong ki sing. Namar kine ki ïeng ha ka jingshisha. Kine ki ïeit ïa ka jingshisha. Hynrei ba sngewsih ka long ha ki sngi kiba khatduh ki briew kim ïeit ïa kaba bha. Ki pyrshang ban pynsngewbha briew. Ki pyrshang ban, ki sheptieng briew. Na kata ka daw ki wat ïa kaba sniew ruh ki ong kaba bha. Wat ïa kaba bha ruh ki pynkylla ïa kaba sniew. Ka Baibl ka ong long ba la tim ïa kita kiba ong ïa kaba bha ïa kaba sniew, ïa kaba sniew ïa kaba bha. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. To ngin ïa peit shuh shuh bad nga ïa kaba 15, ka ong kumne. Ki nongdielok. Haba ong nongdielok, ym dei ba die ïa i lok sha kawei pat ka jaka. Ka jingmut hangne ka long ki briew kiba pyni ïa ka dur khmat kaba sngewtynnat nabar, hynrei na shalyndet pat ki shet kylla, ki shet shukor ïa phi. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi. Kaba 16, kiba hangamei, ki bym pyrkhat, kiwei ki mat ïap shuh, ki mat ïathngan shuh, ki mat ïaduh shuh, tang ba la biang ma nga la biang. Kata dei ka jinglong jong ki briew. Kaba 17, kiba lehmeng. Ka mut kiba pyrkhat tang ïa lade, kiba ñiew kyrpang ïa lade, tang ba la ïoh ma nga la biang. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh. To shuh shuh ngin peit bad nga ïa kane ka jinglong kaba 18, ka ong kumne. Kiba ïeit ïa ka jingsngewbha, khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Kata ngi ïohi ba ha kine ki sngi kiba bun bah ki briew ki kham jied ban ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Ki kloi ban sangeh na kata kaba ïeit ïa U Blei na ka bynta ban pynhun ïa ka jingkoh brai jong ki, jingkoh brai jong ka doh jong ki. Na ka daw ki kham ïeit ïa ka jingsngewbha ban ïa ka ïeit ïa U Blei. Hynrei ngi kynmaw pynban ïa ka jingphla jingngeit kaba la thoh ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25, kaba la thoh shaphang u Moses, kaba la thoh, kaba ong kumne: Da ka jingngeit u Moses um shym la khot ïa lade ba u long u khun jong u Pharaoh. Hynrei u la jied pynban ban shah shitom ryngkat bad u paidlang jong U Blei, bad ban kyntait ruh ïa kita ki jingsngewbha jong ka pop kiba long tang shiteng por. Kyntait ïa ka jingsngewbha jong ka pop. Um treh ban jied ïa ka jingsngewbha jong ka pop, hynrei u kham jied pynban ïa ka ban ïeit ïa U Blei. Kata dei ka jinglong jong u Moses ngi i hangne ha kane ka shithi sha ki Hebru. Hynrei ha kine ki sngi kiba mynta ngi i ki briew ki jied ban kyntait ïa U Blei. Ki sangeh ïa ka ban ïeit ïa U Blei. Ki kham jied ban ïeit pynban ïa ka pyrthei bad ïa ka jingsngewbha jong ka. To ngin ïa peit bad nga pat ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Kiba don ïa ka dur kaba riewblei, hynrei kiba len pat ïa ka bor jong ka. Kiba don ïa ka dur kaba riewblei, hynrei kiba len pat ïa ka bor jong ka. Ka jingmut hangne ka mut ki briew kiba shu don tang ka kyrteng Khristan. Tang ka kyrteng Khristan. Hynrei kim shym la mad pat ïa ka bor jong ka jingim Khristan kaba shisha ha ki. Kim don ïa kaba kum kata. Ym shym la ïohi pat ïa ka jingim Khristan kaba shisha ha ki. Shu long tang ka kyrteng Khristan. Hynrei ym shym la ïohi Jisu pat, lane ym shym ïohi ka jinglong ka jong Jisu ka jingim jong ki. Shu long tang nabar. Kata ka jinglong jong ki, kata ka jingim riewblei jong ki, lane kata ka jingshakri ka jong ki ka long tang shabar, hynrei shapoh thylli ym don ei ei. Kaei kaei kaba leh ka long tang kaba paw shabar suda. Shu im tang kum ha khmat jong ki briew. Im riewblei tang kum ha khmat jong ki briew. Hynrei ha kaba rieh pat kim long kumta. Ngan ong kawei ka ktien, ki long ki Khristan kiba shu long kiba pynpaw ba ki ïeit ïa U Blei tang ha ka sngi U Blei. Sngi U Blei ki ïaroh ïa U Blei, ki ïeit ïa U Blei, pynban sngi pohïa te ki ïeit pynban ïa ka pyrthei. Ki im kumba ka pyrthei ka im. Sngi U Blei ki ïalang paralok bad U Jisu Khrist. Sngi pohïa pynban ki ïalang paralok bad ki nongshun jong U Jisu. Kine dei ki Khristan kylla rong, Khristan kylla dur, nga lah ban ong. Kiba sngi U Blei ki long da kumwei, sngi pohïa pynban ki long da kumwei. Kam don kaba shisha hapoh jong ki. Kim skhem. Kim don ka bor ka jong U Blei, kim pat mad ïa ka jingkha arsien. Kim pat mad ïa ka jingim kaba shisha ka jong U Blei hapoh jong ki. Kata dei ka jinglong jong ki briew ha kine ki sngi kiba khatduh, kiba u Paul u thoh hangne. Kynmaw ba U Blei u kwah ïa nga ïa phi bym dei tang ba ngin shu long tang ka kyrteng Khristan, U Blei u kwah ïa ngi ba ka jingim jong ngi ka dei ban ïasyriem ïa U Jisu Khrist. Kumba u long ma u, kumta ngin im. Kumba u long ma u, kumta ngin long. Kata ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ki sngi kiba khatduh ki briew ki shu don tang ïa ka dur Khristan, tang ïa ka dur kaba riewblei, hynrei phi shu pynban phi leit hajan jong ki, ki long pynban ki nongshukor ïa phi. Kata ka dei ka jingmaham jong ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul hadien ba u la jer kyrteng ïa kine ki 18 tylli ki jinglong, u ong ïa u Timothy, ïa kine baroh to phai noh, to kiar noh. Ba kine kim dei ban don hapoh jong me. Ba kine kim dei ban don ruh ha ka balang kaba me shakri. Ai ba kine ki jinglong kiba ngi pule mynta, to ngin ïit ïa lade. Lada ki don em hapoh jong ngi, ngin ym ai jaka ïa ki. Ngin kiar noh na ki. Kaei kaba ngi dei ban leh ha ki sngi kiba khatduh shuwa ba ka jingwan jong U Trai kan wan? Kaba ngi dei ban leh ka long, to ngin kiar na kine ki jinglong. Ba kine ki jinglong lada ki don hapoh jong ngi, kine ki jinglong jong ka pyrthei, lada ka pyrthei ka don hapoh jong nga jong phi, kine kin pynsngewdur ïa ka jingim mynsiem jong nga jong phi. Kine kin pynlong ïa nga ïa phi ba ki mynsiem bymman kin khum ïa nga ïa phi. Ba la don na pdeng jong phi, hadien ba phi la duwai, phi la pan map ha khmat jong U Blei, namar phi ïohi ïa kine ki jinglong ki don hapoh jong phi. Phi la duwai ba ka snam U Jisu kan sait ïa phi. Hynrei hadien ba phi la dep ban duwai, haduh mynta ruh phi dang ïohi ba kine ki jinglong ki dang snoh ha ka jingim jong phi, ki dang don hapoh jong phi. Phi donkam ïa ka jingpyllait ka jong U Blei na kine ki jinglong. Leit ha ki shakri kiba la pynshlei ka jong U Blei ba kin duwai kyrpang ïa ka jingpyllait na ka bynta jong phi. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba ngi pule ha kane ka por. To ngin long ki briew kiba stad. To ngin long ki briew kiba sumar ïa lade. To ngin long ki briew kiba ngin ym ai jaka ïa kine ki jinglong jong ka pyrthei kin ïoh jaka hapoh jong ngi. Pynban ngin ai jaka ïa ka mon ka jong U Blei, ïa ka jinglong ka jong U Blei. Ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh. Ngin beh brai ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ngin pynkhreh bha ïa la ka jong ka jingim. Shaba kaba kut kan wan, ngin don bynta ha ka jingrong noh. To ngan duwai na ka bynta jong phi ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Trai, nga wan ha khmat jong me, nga ainguh ïa ka ktien ka jong me kaba ai ïa ngi ka jingsngewthuh, ïa ka jingtip kumno ba ngin leh, kumno ba ngin pynkhreh ïa lade hapdeng jong kine ki sngi kiba sniew, ba ngin sumar ïa lade na kine ki jinglong jong ka pyrthei ba kin ym ïoh jaka hapoh jong ngi. Ngin ym ailad ïa ki mynsiem bymman ba kin trei hapoh jong ngi. Pynban ba ngin ailad ïa ka jingtrei jong u Mynsiem hapoh jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Trai ba ngin im ïa ka jingim kaba aiti lut sha me. Ba Trai, lada don, nga duwai ruh kumjuh, lada don mano mano kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong me ha kaba kum kane ka por, kiba sngewthuh ha lade ba ka don ka jingshah teh shah khum ha kine ki jinglong, kiba ki mynsiem bymman ki pyrshang ban teh ban khum ïa ki, nga duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ka jingpyllait luid ïa ki, ba kin long kiba laitluid noh da shisha. Nga duwai men kyrkhu ïa ki, men ïarap ïa ki ba kin nang kylla dur na ka burom sha ka burom. Men ai bor ïa ki ba kin ïeng skhem bad me haduh kaba kut, ba ki don bynta ruh ha ka jingrong noh. Nga duwai, nga aiti ïa ki kti ki jong me, bad nga duwai ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi haba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.